Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka saun ha ka syat karwai, bat shibun kitiar ni aiwai. Pun cengi ha un number, kendai sau lai hinriu kendai pra-pras sanot lai, Cipra Tent House. Ka kenhun ki samla jong ka Raj Mathan Haribau District, ya ka balatip kum ka Raj Mathan Youth Forum and Cultural Association. Hak Arab santri kunai wing arjar arpolai kalapan long da ka jingpun ku burom ya ki khat saungut ki khun samla ki bla pas bah bat ki bala ban wan sakmat ha ki jing pule jongki ha ki kerdan pule baper kentup nadu ka SSLC ka HSSLC ki graduate bat ka master degree wala ki khun samla ki dei ban wan poi ha ki ngi ban yo priang yak ti ka khusnam ki don ha ki jaka pule ki basyabar jong ti karaj Henry lawan ban mi kemat ban priang ye kena kijing pun ku burom dagi kimi kepa bat ki bahaya ngasem jong kiti ki khun samla pule ye kena kijing pun ku burom la penlong ha ka senong seken kabadi ka wei na ki senong ka pelong pedeng jong kati karaj nalor ki samla pule bat ki kimi kepa ki balayo priang ye kiti kijing pun ku burom lawan ro ban seki ye kena program da ba Marcus Martin ubri presiden jong seng HNYF kumu kongsan nantau ba Linus Lengdo ubri Lengdo jong raj nongpo kumu sembut kongsan haka jingi do langru jong uba Armangu ubri Lengdo jong Raj Mathan rengkat bat giwi-giwi kinong ilam Raj Mathan nantau ba Chester umba ubri presiden jong Raj Mathan Youth Forum and Cultural Association utumen mesan si Marsing ubri no hikai school ubala Syongthaj nakakam hikai school uba Chandra Nokse ubri chairman jong senjuk kirang ba senong Raj Mathan uba Donbok Sengkli ubri no ilam jong seng Riboy Youth Forum nantau samla syak borlang sim ubri presiden jong seng FKJGP Umden Circle kinong ilam bat kidkhot jong ki village organization bat ki SSG lem bat kiwi kentup de ya ki khana school kumban syukdeu khendiat bagane ki jingpun ku borom ya ki samla pule ki bapas baha kini kenhun ki samla ka Raj Mathan ki jule na kapor sakapor bat man la kasnem bat kini kasnem gade ki sin pun ku borom ka bah nyau bat haba ai jingkran kinong ilam ki lapan pau ba ondang beteng bej ban le ya kini program kum ka jing nangai man sim ki khun samla kani kathany ban tristom bat ban penioru ia kan nam ban wan sakmat ha ki jing pule kenang bon la ban wan ra ia kan nang katip ha kani kathany bat ru ha ki juga por ban be no ia ki jing dum jong ka juk ka manusia bat ban tebe ia ki jing sai jong kani ka juk thamai ki bamanta te ki jing nak jing start jong ki khun samla nalor ka jing syong kun jong ka tikasngi la yo ru ia ki jing ruai bat ki jing shat na ki kunhon baper Nata idon I Nanta bagi para jemaah yang sekarang Raj Mathan ada juga por Sri S. Nokse. Pak sini Hadraw. Kusna. Kicik suku tumang la benong ki bebe bat ki bawan sapi ki kun samla bat ki long kemi long pa kala bandi na kiciknya jengai na ki baik bathon na kaying kasem lese la benong na kiciknya pet na sejengai habang idon habang lek bela rani balik pulih bunga jing start bunga di ukau namun taban pesah ya kabang kecing nang manui bagi kecing temang habapi sim ya ka kanura ipi ya kecing mentoi
kumba ki kemi ki kpa ki lawan ra ke jimentoi banglayo egine khatsan ngot ki klur jangka jai benreo lada hagni ki janmit ke pamenta lada onde ina gini ki khatsan ngot ningang la benong magani karai mathan youth forum and cultural organization kenapa belum pelang yakin susnong jong karai mathan ko belum benta kon sama hangti adan i teman basan di ex teachers retirement iladap daibinat mau teman basan pilai binat kum nangikai si jingam kasirta kejumpi pila sim ya kesenjam mentinti ya kedang berkatan benra wanra bang sasisen ya keserak ke betebe benpe ya ke jingdum lembah kejingsai jungki nama rata su benong kamdai kabang syuwan hangai bendai tang katamasa yo peung bagi hidai itaki benwan namenta menpeni ya katamasa bat korong kajing terang jongki nang pria jong kanai ke organisation kadai kajing temu banwan ra mentebeng sejisen ganam kabala kelem jong kedong ribai banwan ra beng ya keburum jong kedong ribai nemar kabala pendulan da manore mano kilong kemi kilong kepa ki balai bun ban sekhi khamtam gitu ki buyo ya gene ka cisan ya ka khusnam ka ba pi pilala ban kha ban pun ki khun samla kan thei ban chinrang ki lawan chkhmat ban chimpi ya ka katkum ka kerdan ke jungki pi khem samla ai ba ka do ka snam jungpi kalong ka balonai nam yoro tangi gikmi nam kun tho tangi gikmi ngan yoro APC spasha bat ngan kun tho APC spasha lada pilara pun ora ik ya kan nam kum kita ki master degree ki graduate hagi kerang ki developer ayu philai ban peni yena garaj mathan jung phi sagi wi pat kiraj sagi wi pat ki jela sagi wi pat ki district kadang dem kathong ebi one eye but tang kena ki jingyo jung phi ka certificate pat ki namun to kan kon mo hang ni nitrang nakam sim bangin yo eki IAS but IPS naki boy but naki kasi jentia kumalong manda PE sibun ki IAS IPS ki1 ha ka jela ka juni ban kelan jelebi ya ka senjar ka kadar ban 2 minit ya ka senjar kadar ban urai kita gian ki bana separ jela ban kenino ya ka hak ku jumpi ngambang bat ngam kun ki teman besan kumuramba badang lang ni balik ka ni kata ngar hagjayo ti jungi kum kesang mahang babun bagi nongrap habawan ki company bentrai ya ki projek jugi hone teng lamun ban kenino ya ko jugi kum ki trai muluk ki badan syaya ketaka hok yada ya keno gesap ki jugi balai ni pun kami kene ngamdai banga pemong ina ni ga kre ki sya pila bana inga ni bro ubalu lia bada balu sya hababun kilang ni tangga wa inga bun penong ibi kidang peni kita ki nongsat jong kawai na kisnong ki bawan hangne na ki cek beriu kerbi kedang kesti hakadang kedang ka white lam hagaman Henry ngan kangben ya baka cek beriu kadang dan ya kisang balang ki baban ego kesti kecek beriu kadang ki iksar peteng la peteng ibat da jintri stom jong pi ki samla ki basyam ya kalangkor
ban kentu kun samla ban ai sim ban kentu ya kasnong ngatau ban ya kara i bar go we ban philala ban le kat kane ka program ka bahe kane ka sin ban kong ban pi penong hamadan ke mi sion nang kran bahmat hari ka dong par ka program ka be tunat ka be pu ping bat ka balong sukses ka job ban penong kene program kam de ka besok Sibun ke jinglut nga bali badrom man ka sngi man ka por ngia don lang be ngi ka jimbun kam ko jungi ka fun ap sa kon tai hapen fun hapen pen be bu ibun kam khar baje si baje dang fun dan bisi ka fun jungi namal bolai ba idon ka jingkit ka bakhia nam dak program renggat bakin ilam ki badon sa ka ne ka than ban penong ya kada program taksi kabajob ni syahu bagane program jungi taksi jungpi kalong kata kabajob ngai kulai bakal pang ya gini samla nang snong ba pher jongarai ka jungpi kibala khiat paplina tu mene tang nam ta ban yo ewe awat na do mene ya sa stom khiat mo kila sa khiat kila sa thangan ro thai gad bakren kalong makran yaki siaki mo te kane kalong kita ka sngi ka baklau nagam ta ka jongpi bat kawat ka ping sayo kalong ru awat nagam ta ki badan salendat jang ka jingjob jong kita ki nang ay ka jingjob ko jongpi ka bre ki kimi ki kpa ngimle ban klat ya ko brom kajongki hagasi mo menta o shibun ikun samla hagathan hagari jungi i bun ki banang mastat kumlong dai samla sengkli dang sudah keren yang ba dang iya jentut kita nang mastat henry ni tibru the education is the weapon for your life and for our life kajing nang start ka jungi kajing pulih putih jungi kadai ka atiar ha kajing em ka jungi ha si gumta kabala bal kentiu yanga kabala kentiu yangi ya kasno kajing ra jungi kadai lengba kajing nang jing start lengba kajing pulih putih ha jing yanti jong kajing pule hag ikadan mo pher nadu ka SSLC graduate bat ka master degree kamlong go besuk kisya gi bethar kiding penkyang gi bubun haga jingduk jingkerdu kikimi kikpa jungi kitrut ya kading ga mau kisah thangan ni lade kilen ni lade tang na benta wapin pas denem kadai dem dak sipat kadai ka burom ga jongpi bakum ju ka burom namta kikimi pa kijongpi kibla tristom namta ka jongpi habangi wat ya jing sang di start ngi kun samla kamkut tang ha snong seken kamkut tang harai mathan ngiha bania be ya jinang start lagalong sanong po lagalong somden lagalong sa Silong lagalong sa Guwahati bakumta teter at kum jengkam at kum ka jingla ka jing bor jingi banuat ya ka jingnang jing start hanrei khmiat pat ngimpen mau bakum kita ikna pule langilong ngijana kimi pa lalong jingai na kimi pa hanrei nginde ban klat pat ya ka akor ko burom ni kiu ha jing pule ni pase ki kedan mo pher ni ne ban pasu ha kedan jong ka akor ha kedan jong tib jing tib tu blai ngim de ban klet ru ya kaying ka bangiwan kasnong ka bangiwan kanong rim ka bangi amat ha jing jing ibaro lalangin ong de ngindai ki bawan nang loying longsem ke baduk de mandai de yong
Henry dah kemensim juga jing sorit ngayang ban kongu ya ke benta ke balap bensyat hanga. Hakan ngapor ngakan mau kawe nak jing keren jong u Presiden balak klano jong kari India ke jengi u Dr. APJ Abdul Kalam. Uneu uru krau jong kari ke jengi u the best citizen of a state can be found from the last bench of the classroom. Kinong sinong ki bakordor jong kari ki jungi la aru pensiam ki benta jong kendong jong kisau kendro jong classroom. Ngaperkat yakini ki kentin ngasno bala dangin nujor bat kamei India ke jungi mainland India ke jungi mangi ka Meghalaya ngiladai ke kendong jong ke classroom. Badangin thai apu ke jela Meghalaya ke jungi mangi ke dong ribhoi ngiladai le sekum ke kendong ke tudu jong ke kamera kelas. Dan re hakum ke por niyok mensir. Nomor unia we uri krau ong ba nakata ke tudu la ban siam ki best citizen of the state. La ban siam yakum kita ki jajbriu ki badon ka jingba khli naga benta ka yung langga salang mapi pidon ke benta ka bakum kata hakum kan ka por le senga perkhat mapi rupi perkhat mangi perkhat habang ila nang ila start ka jing yo ya kan ka award kala dai ka burom yang ingkong ya ki kmi ki pa ki bala siam ki jingkit khli naga benta ban pengsan yangi bat kader ka burom ka dong ya ka raj makhan borok kawai ya ka jaj pendriu boy ke jungi ya ka jaj pendriu khasi nyong trap tika jingkeli kalong hakum ke ka por ka baki banang ki bastat ki la roy la ya bun ni mentah ki ba ong ba ki banang ki bastat mentah ngacun thut dalai dawan lap i ka diam sikamon ki bun ki banang ki bastat bat ka don ro ka por ka bangi snong bangim yo jing singan hakum kan ka juk ka bangi im ka jingkeli kami balai la bun ki banang bastat ka sinong ka thau ngla banlan bakadon ka jingdu jing kerman na ka benta bantai ka imlang ka salah ngapen kan mau ya ka wei ka benta le sa ka jingmut ka jongpi balada hiung so ya hap ngasno ban pun map na phi bat kata kalam ngakwa bangin penrung ya ka jingnang ka jing start ka bangingi yo hakilai benta ki benta jong ka jing im ka jungi ka banung kong ka dai ka khli ka baar ka dai hau donut ujangi ka balai ka dai ka ti ka jungi inpu ya ka jingnang ki jing start ki jungi kita ki lai benta baka parang le singila ban khot shortcut kita ki 3h ka head ka heart ka han pi lada mentang inang start hoi ka jing start ka jungi ka don ka jabing ka kli ka jungi lada ka jingnang ka jing start ka bangi don kam don ka kti ka jungi kam don donut ujungi ka donut ka jungi kata ka jingnang jing start kamla ban poi ru ninang start ninang ban plan ni perkhat bang yu i bangin pe ya ka jing iam ka ta ka lenti ka bat ai ka contribution ni ka met ka jungi ka imlang ka salang ki snong ki thau dan rei lada kam dan ka kti ka jingnang jing start nin kwa ban treng jaitu ki babun ki semla pule ki jungi ki ba yo ki kerdan bokar kim trei na ka bata yelo de na ka imlang ka salang namar ba kamrung ka jing start ka kti ka jungi Kidon ro ki benang ki bastat le sudah ka baburom kajing start ka jongki ka rung ka kli ka jongki kajing start ka jongki ka yo je ka kti ki smart ki sting ki trash tom handrel da kajing start kamrung ka donon ki trai penpan ki kam ki ba bu jing ma ya ki imlang ka salang imla banlen ki ba yalam ya ki kunhun le sei kunhun pentrim ki dei ki banang ki bastat ki ba yalam ki ba bu jing ma ya ka perthai ki sang le no ki bangitip kidai ki banang ki bastat ka jingnang ka jongki ka jingtip ka jongki ka jing start ka jongki ka don ka kli ka don ka kti ka jongki kam don ka donut ka jongki namar kata kile ki kam pentrim ngakhot namar kata na ka banta jongpi ki na school khamtam jongpi ki bayo ya kana ka khusnam benrung ya ka jingnang ka jing start ka jongki ya ka jingla ka jongki haka kli haka donut ba haka kti ba pin tray da ka jing champang pin don ka jing solam na ka banta kasnong ka thau ka imlang ka salang bat na ka mensim jong jing snow shulur pintrei bat pindon ni ka jing bakli ka bawam bamanga ngadai banlong ka sakhi ngadai banlong ka nong yalam na ka banta ban ai mensim ki we pat ki samla ki badang rit ki hep ki barit
kari berkarat ke jongi akan mau kat sam senam mensua 4 don kini ki degree 4 don kita ki master degree dan kemau dan kenyak senam malah sesang baniami kini ki degree bat ki master degree tena markata ngasngeu ban kentulang ia ki kunjong karat ia ki kunjong kadang ban iki kunjong ka imlang salang manginang day ban kiu sakran sekemat na kepor sekepor katkum kepor kabangidon mentah kade kepor kaba ban ya wat ia ki kam ki jam banyo kita ki kam sarkar banyo kita ki kedan officer banyo kita ki bangi don kam ko ki briu londa don kata ka competition sego tona badon mapi gile ki samla hage jing perkhat ka junga kalong ba lakum ndai tangkat ni ndai ban kambun kat karat mo nilai tang melami kelabiak tang bahagas nang kebanuan ngin sayui kita ki lan ki paper ki bangin sa yo sngel sibit ne se kini kisam lagi tungi ki lande ya ke kila pendap ya ke ndai haga next ke bamut hagas nang kebanuan ngin sayo sngel le se lakum no ya kita ki profesional lain ki paper le se kila ban mi hak senam ke banuan balada ja bangas kum sngap lane kum sngeu ya program jumpingan sawan mi nomor boleh ngaku adik-adik ban UI kita ki samla ki bawanra ya kita ki lemba kita ki lang ki baki ya ki gelang ki paper ki bapila pendap bat ka banga kham ang hut susu kalang bapin pendap ya kita ki lain PhD kita ki doctorate ki bela pentimit ki bala ban specialize ya ki baro hakane kari kadong bat kajaka kejongi tedai nomor kata ngaken tu ngaken fam ya ki samla ki badon mentah ne ki bersayo ya kata ka kajeng mentoi mo katkum kata kajeng la kejongfi bala kumno ka bangaku aban ong hapden jongfi kalong kumne Pemdai ban suhun tang hagane ka last degree mo ndai ban suhun hagate ka master degree ngan ong epi kapor kadang don epi dolai iale saya ka PhD nang ta saki weki lan wanra mapi kide kita ki lawai jong karat mathan mapi pidai kita kinong yalam mapi pidai kita kiso kiban yalam ngane kiban peninuksa kiban irap ia kadong bat ia karat kejungi ban kentiu sakran sakmat wala ada pemio ale saya kataka ban bat hak keti ya kataka price mo ya kataka kejeng ai hindai wat uhud ngomod ban ong wat hun tang hai tai ba pio ban takasi ke telah gumna la pini khawai ia kata ke jempas doktorat lane kita ki work kita professional line ki bang ong lapas engineer ki lapas doktor ki lapas ki lagi ba per ngan sawan balada ka day ngaban sim nagaram ka syaro ngarung ngan sa contribute lam yuki ta ga day ka bang angnot tekun ki khun jong kari wat kadong kajungi hangne kumle sibon ya pi kinong yalam ki bala ngurut ikane kepor ki bala walam ya kane kamat kabakong san hapo jong kari karat kajungi hakas nam gawan ngangej skam ba kane ka program jong pi kanlong kabakhamha na kabakhamha manipor bang apoy nongkong ngasngeu lang namar bangayo ay kasti ang khatway biji nang lapoy siya ne ngalapit
11 onward. Tinggal suhun lah kahun kemensim. Ala suhun lah kahun kemensim. 11 onward mo. Te kalau deh ke pori ngi kumne kum pakalong. Haka next ngatarai pembu baik tik mo kerkum ka ayu jumpium deh ban onward. Kum ki kun lane kum ki samla ki lanang ki plastak. Haka next ngani i bala gumno ka program ka deh ban successful. Te haka jimut ke berkat ke junga ngamut benong kumne ngaken ngakwa iya ki long keme ki long pa jonggi da penyo iya ki de ki samla ki jongi ki benon mentahang ne ki ban sasim ya kata ka price ngakwa iya pi ki para long keme long pa ban kentu ki bakin like na ke jinglen ka basnil Ngilayui sibun hakini ki social media hakini ki sngi bon kita ki samla ki lanang ki lastat namar balanang lastat mio kam mio jam terus bahaya lade daki drugs terus bahaya lade daki jingmen ki besniu terus bahaya lade ban kan ki pertai ki bangiim nganut ban ong 100% hapo garaj mathan ngide ki Kristen 100% ide ki Kristen. Tang baya kata jenglong Kristen hiam la ban ya keren han mo. Tang baka ai ka bang ko aban ong hapi ka lom nomar bang ide ki Kristen. Tingi de ban im kun ki Kristen. Ta ka de ka bang ko bat angnut bakin ni kino yalam kum ki kun Kristen. Banlong ki lida, banlong kinong yalam, banlong kinong aibut, banlong kinong aibor. Banamar kata ngakot ya ki kimi ki kepa ki men ki para hane udon ulang do ki longsan mansan kim sebahaban peklem ya kaim lane ya ke jenglong jong ki kun hapo jong kari garaj ke jungi ladana kaliang jong kum ki long kimi ki lepa lane kum ki longsan mansan lane kum ulang do udon hakani kapor Niau prakanta shifi ki penlut ekapor ke cengki nak benta ban job haka jingle ke cengki kumbangile I hakile ka banar hangni kita ki degree ki sau ki santali kita ki bala tho hangte koble shibon ki jingle bha jengpi ki khun samla jeni ki jintre shitom jengpi nganget kata ka jingkri siar hapi nadu nengkong baar balai pi osneu namar ki jintre shitom jengpi mana kwa arbani thu ngakan mau hakapor bakadang ile matrik ngako abni thu map yang ngamo ngalang slam kapor hakapor bakadang tho matrik ngakan mau ba namar ngamyo bantit ka alam ngathia hakatu ka palong ka batang arngut syong khanang pangala ban khi men step kata kadika cingkwa jengaban banyo ban khi banyo pulekot matsa kaweru kumkini panai kriat ngakan mau ngadon sibun gijan tang bangap ngakup kenang kita kajian ke berstang kenang bangala ban kimen step kata kadika kajin angut agapor bapule ti namar kata ngangile ke kumapi hakane ka juk ke bakham mentamo ni don ke alam hakati jengi bat kataru kamsyong haka jin don ki ban kersitia ini inde ka syong hakamon ke jengi namar kata na ai ku play pi fashion ki kun samla jengi kin kai shimrang ki pelami syakmat pandio priang ya ka awat shibit tekar pangro nakabenta I shibgas badan borom jengi iba Markus Martin mo nakapor syakapor nakapor niyo I ki kot kubor Henry mentakasi piwan daladi hangni pantenrong lam ya ka kia ka syon jong kadong kathan jengi kublay shibun ba kumu presiden barang ba pilawan yuk kejat nakane kuburom ka bakraw nakabenta ka seng jong pito pinang trace tom nakabenta ka baha ka penyat jong paj ba bat kublero ya I ba linus lindo ngar aitu aslam kumuli I samarang ba iba syat don benta program kublay sibun ba giton jengki bat kublay sibun ya pi baro kilong kemi kilong pa ki hep ki barit ya ka jinno kenyang jengki ban pensingan ya kane ka purom
kabana kaliang karat matan kala rakhe gini kasi haga sistem karisol SSLC kidon tang kumbasan ngut wat kataru ngisngeu ba ngedang kabiang tinrikat barang yak kisi kipor mentang ila suku bagadei kapor lene kajuk jong kajingnang kajingstan apo jong karat mathan kejongi nagaliang kejong pi kum kikun samla ikum kikimi kikpa kejong pi ngisngeu ba ngilalang nangkiu arsya laisya dia kata karisol kabengiyo apo jong karat mathan kejongi lembah jong pi ki kena skul ha kabapila pendep ya ki kerdan ki baper denri idon kata kejing sarong ha kawei ke bentang denri ha badeng jor pat ki wepat ki prarat lane ki pradong ki jongi ki bedon hapo tang hapo riboiru game pat dan kata kejing yakot bat ki namar kidon haki kilap tibalong haka rang lane haka kardan kum kidaktor lane kita ki loya tendai apo karat mathan kejongi ompat don watang iweru tiga kemil ti namar kata balengba jempi ki badan mentang ne perkemat bakin salong lane bakin sakot kumolong tiwi iba para marjan marpa kejongi kani kesenam kabangila manong kabadap reniam hagaba kani ka youth forum jong karat mathan kabangila la banwanra ayaka ha kani kesenam arhajar arpulai ngila manong man lagi senam nyau kali kesenam ki belaya shaden jongi bakane kani kesenam ba kani ka forum om tang kajing sam ya ki awat ya ki kena ki bawan syakmat hanrei gilayo ban rakhe ban celebrate rengkat ka cultural program hakane kesni benda mestap gilayo ngilala ban pendep ya ka half marathon ya ki kun samla nako jokane karaj mathan ngasio ban jethu ha ke jia lenti ngimat shibun kijing pensoi shibun kijing pengtiang kum ka forum rengkat berkajias senok tilang jong kisamla jong karaj kentai bersenang kabangilala kumne kumbangilang mentah bariyo i markemat hoj nakalian ke forum gidan shibun kijing duna gidan shibun kijing bakla bagane ke kasen ke banengkong ha kabangilara ya ke program syamadan tegalong ka stage bat kalong ka scene ke banengkong tinggi sewan panmap ya ki para invitees ke bai ki jongi kerpang ya kinong song na po jong karat mathan ngidon ya kane ka forum kabagila banong kaslam saindur jong ki khon samla hapo jong karat mathan ngidon ka thong ka banongkong kalong ban ai ya ka awat na ka banca ki khna ki bawan syakmat ha ki jingpule nadu class 12 SSLC graduate but hagare kesenam pada kesen ke banungkong haga bangilayo bersama ke award na ke berta ke kena ke belala ban pendem ia ke master degree degalong ke jingjob na banta ke jongi kalong ru ke senjam ba kane ka jingtemu ba ke anut jong ke forum di babon ki kena samla kentri bercenderang khamtam ki kena samla di bangop hagadi kabam hagaliang udrok dan kalian jong ke forum kasimnya kane ke senjam bandam ke spot naga benda si benda banrat dengkong ya ke jinglong kerni jong ki samla hapo jong ka dong bat thai ke jongi ngidon ke culture nagaliang juga forum hadim bangilayo bandon ka jiya kendu ka jiya sani ka jiya karan penbaj bat ki longsan bansam hapo ka jalam jong ulang do jong garaj ngibu ya ka cultural program kalau si benta ban pendek pensa ya kiriti dustur hapo jong karaj mathan ngidon ki kon kristal hanre ngidon kam ban pendek pensa
ia kariti kedustur ia ketelong keterai kabar nimi dai kae kabar kumki nomsong senong hapo aja ngarai badan kabar ngidan gambar tiap berkata kadai ka ikhtiar ni ka wailam kumulong song senong ngidai bandan kasaki bantip ia kae ka riti kedustur kabar ngi kumulong song senong ngi bandan kam ha kisram ban ha kijok di balai hadir jok nah kalian juga forum hakane ka step kaya ka bangi kuwa ban pensiyo syafi di invites di badan borom kejongi hamtam ichefdes di badan lang bat ni hakane ka step kane kalong ka senjam ka banengkong di samla hapo jo ngarai badan kum mangala ong benne ilan subon kijing duna kijing bakla ni penpong syafi langba jo kane bat ni kuaru na kalian kejong pi bakin peni ni kain kelenti kabakum ke forum kabanginian na kabenta ban maramot ban penek persa ban yalam kum kadak ban penslur kum bangau mende ya ki pun samla habo jong karai mathan da kabangi bu ya kine ki kenan ki kusnam kum kadak ban ai kawai ni kijing penslur